wat pule palat iya ke jong ka perthai rai snap pat pule tang kane ka wai bangan pan sngoi phi kat kum kaktin ublai ka balai thu lot shaphang ke ngan ong shaphang utrai ulang ga jakari jonga bat ka kut jonga ublai jonga hau banga syania naba on pelai ye mena ka syangkawya jong unong rem bat na ka jingyap klam ba pen sniu entap ye me dalaki sner bar hapo ki thap nyang jong u men yo ri yelade ka jing shisha jong u kalong kasti bat ka ti ba men om shepting na ka jing trim men lemne na u khnam ba her men sngi na ka jing yap klam ba ya ka jing dum lemne na ka jing penjat ka ba penjat men sngi hasinda jong me shi hajar kin kalan bat shi pawaja hakekti kamon jong me henrei kan omwan hajan jong me tangla da ki khman men khmi bat men yo i ka bainom jong ki paman